kane ka episode kaba mynta, to ngin ïa khmih. Te hangtu pat de da la poi hangtu ka 48 pat de. Katu hangtu ka wan biang kane ka jingkren u Laban. Kane ka kynton ka long ka jingsakhi hapdeng jong nga bad me ha kane ka sngi. To kata ka kynton ka long kumto. Hynrei ngin sa ïa peit pat de ka mut aïu ïa kata ka jingsakhi jong kata mo. Te la wan biang pat de katu ka jingong ka Galeed ïa ka. Ka mut bynrap biang da katu ka kyrteng kaba u Jakob u jer. Te ka Mispah pat de kaba mih ha katu ka dkhot kaba 49. Ka Mispah pat de ha ka jingmut tynrai ka jong ka hi ka long U Trai u long u sakhi. U Trai. Ta ka long u, ka long em long, nga la kum liat shata hynrei Mispah hi ka long katu kum ka kynja, ka ïing phira kaba ïing sakhi kan. Kita ki watch post kitu mo, kynja ïing phira. To namar ba pyndonkam hangne U Trai un da khmih thuh hapdeng jong nga jong phi, ka mut ba hangne haba ki la pynïeng kane ka mut kane kan long kum ka ïing phira kaba U Trai u khmih kan. Ïa kane ka jingkut ïing ap phira. Ha, ïing ap phira. Te ngin sngewtynnat ïa katu ka kyntien, kane ka long kyntien jingïateh jutang mo. U Trai un da khmih thuh hapdeng jong nga bad jong me haba ngim ïadon shuh markhmat paralok hi. Kaba mut ba u Jakob ruh un ym leit tur shuh shatai sha u Laban, ba u Laban un ym wan shuh shane. Mut katu ka jaka ka dei pynïakhlad jynduh. Hooid, pynïakhlad. Te une ruh wanrah ba U Trai un peit ha kane ka jingbym ïadon shuh, ka dei sakhi kan. Nga i artylli ki sakhi te ne, wat kitu ki kynton, ka kynton jong ka jingsakhi ne. Mut ki thaw ïa kaei re kaei ban i ka dak kaba paw shabar ka jingsakhi. Mynta ne u wanrah pat sa U Trai ruh un long sakhi. Ngi ka jylli jong ngi mynta da sakhi da ne da ka jingïasoi. Em long kane ka jingsakhi kane to katu ka kynroh ka long tang katu ka kynton tu ka long kaba paw habar. Hynrei kan ïeng hangno lym da don utei uba khraw, kan Trai ba khraw. Uban sakhi ïa kane ka jingïakut ka jong ngi kane khyndew. Te hangne ngi dei ban sngewthuh kane kawei ba u Laban te u don la ka jong ka jinglong ka jong u. Long na ngi peit naduh ti khana ha kine ki session kiba la dep. Hynrei mynta pat de ba kan ïeng kane ka jingïateh jutang ka mut dei ban don ka kyrteng jong uba khraw uban sakhi, sakhi ïa ka. Te haba ki la ai ha ka nam jong U Blei uba lah baroh. Te mano pat de ba dang lah ban pynkheiñ ïa kata. Namar lah ban bynrap ne pastor sai shabar hangne ka jylli jong ne khana kan long hangne ki por jong ne mynta ki ju don ki hep, ki arliang bamla ki hap ban ïateh jutang ne. Te mut kumba ka paw mynta ki ïasoi da ka kot. Ki ïasoi da ka kot mut ha khmat ka aiñ briew, ka aiñ, ki ong khmat ka aiñ briew lane aiñ Blei kan. Te hynrei kaei ka ban ktik pat ïa ngi shu mynta la don ka khep kaba ngi hap ban ïasoi. Ngi hap ban ïateh jutang ne ba kano kano ka liang. Ha kano rukom wanrah te ba kumba leh u mon leh u Jakob ne wanrah ba U Blei u sakhi, U Trai u sakhi. To classic example mo. Ki arngut kin da ki kyntiew kurim hi mane ki ïasoi to ka kot. Te ha ma ïa mane te ka suk kan ba U Blei u pastor u pynïathoh lane u phadar u pynïathoh u da duwai mut ki khot ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, mut U Blei u sakhi. Hynrei shabar na ka jylli jong ka, jong shu shabar na ka jylli jong ka balang lane ha ka imlang sahlang ngi hap ban ïasoi, ngi hap ban ïa ha kano rukom than pyndonkam kum kiba ngeit lane kumba pule ba sngap ïa khana. Namar u Jakob hangne u wanrah ïa te. Em, ta ka long ka juk kaba ngi im ka la ïapher te na katai kaba mynshuwa. Kane ka juk kaba mynta ngi i ba ka ïing bishar ka la long halor. Kaei kaei kiba phi ïateh da kita ki kot ki sla kiba ka ïing bishar ka pdiang ïa kata. Ka mut ka la ïabud shata hi kane ka juk mynta. Te phin ïakren pat de ïa ka jylli jong U Blei te hato baroh ki ngeit Blei seh kita kiba ïateh jutang. To ha ka jylli jong ka jingngeit kumba phi kdew mynne ha ka jingïathoh shongkurim ne jingkynti kurim. Te baroh hi ka jingkynti kurim te lada ki dang pdiang hi ba U Blei u don te ki ai nam ha u. Te lada ka suk haduh katta, lada ka skhem haduh katta te balei pat de dang bun pat de kita kiba ïakut ha U Blei pat de ki dang ïapyllait. Te long ngin ym ïakren kein shata. Long kane ka dei kawei na ka jingeh. Te kaba ngi ïa khmih mynta kane khana ka long ngin ym ñiad da kiei kiba ngi tyngkhuh mynta kein. Mo ki kumba ka long ha mynta kumta ba nang shu ong mynta te ka long la ka jong ka bor. Hynrei ba ngi ïa phai pat de na ka ktien ka jong U Blei ka long ba haba kine ki ïateh jutang. Namar U Trai ba U Blei u dang pyni te lade. U dang pynpaw te, u dang leh ïakren. Ïa utai uba beh ïa u Jakob ruh, U Trai u leh ïakren te bad u. Ïa u Jakob ruh u wan te ban ïakren. Te lada uta uba ïakren bad ki, u dei uta uba khraw bor halor baroh. Te lada kata ka jingïateh jutang jong kine arngut ba kin ym ïa tuklar shuh iwei iwei, lada ki la ïa khlei ka jutang ha ka kyrteng jong une uba tip lut. Te sa mano pat de ban lah ban pynkheiñ kata. Namar lada ki bakla ka mut une ym dei tang u don bor ba un sakhi, hynrei u don bor ruh ban pynshitom. To ngi lah ban sut hangne da kaba ngi ong mynne pastor mo. Ba kane ka khana lane kane ka por kaba u Jakob u ïaid lynti u ïa tyngkhuh u ïa sakhi hangne, ka dei ka sakhi kaba ka dang hok, ka dang synlar ka jingim. Bad ka dei ruh ka por kaba U Blei u dang kren ïa ki briew. Lane ki briew ki dang kren, ki dang ïa tyngkhuh, dang ïa kynduh ïa U Blei. Te kane ka khana kan ym lah ban pynïadei 100 na ka 100 bad kane ka jylli kaba ngi im mynta. Ba ngi im ha ka por kaba kam long kumne, kaba dang hok, ka dang synlar. Te ka sah ha ngi ban ïa pyrkhat kumno ban ïaid shakhmat ha ka tyngklun ka jingim. Namar ngim im ha ka por kaba im kaba Jakob u im. Ta ka nang da kaba ong pat de kumta, phi ong phi mynta ka mut pat de ban khanglad ïa kane ka rukom sngewthuh ka jong ngi mynta ban ong ba U Blei um kren shuh mynta. Kata te kan ym dei ban rung ha ngi. U Blei u kren ha kine ki sngi mynta, tangba ha ki rukom kiba pher bapher. Ha ka jingim ka jong ki briew. Te dei tang kita kiba sngewthuh ïa kata. Ba ki pynshong nongrim tang ha lade, kim ïathuh sarong shawei. Ka mut ka dei ka jingïadei beit jong ki shimet. Hooid. Bad uta uba ki ïatyngkhuh. Bad U Blei kein. Te kham bun hi ngi shem ba kito kiba ïashem hi U Blei, ba U Blei u kren ha ki, kim ju ïathuh khana shawei shawei. La ñiuh tang ki khep kiba da donkam. Hynrei phi la kop sarong, phi la khyllem. Na kata ka daw wat ju kop. Wat ju kam kynti ïa kano kano kaba ïoh kam dei kata ka jingkren ka jong U Blei ruh. Te ba katu ka jingïohsngew ha kine. Katu ka jingïohsngew jong ngi ha kine ki por kiba ki sngi kiba mynta ka ju don ka jingkren de jong ki, lehse ki personality kiba kham paw ha ka jylli jong ka jingngeit Khristan. Te ba U Blei u kren ha nga kumta kumta kumta, lane U Blei u ong ha nga kumta kumta. Mo katu ka dei kaei kaei kaba kaba ngi hap, la long kaba lah hi ha ka jingsngew jong nga shimet. Bha ba kiar ki kum kito. Haduh nga kylli, ngan kylli jingkylli ïa lade, haduh katno katu ka long 100 na 100 kaei kaba ki ong. Ba U Blei u shah kren. Te ban lait na ka jingshah ïalam bakla dei ban kiar. Long dei ban da puson, dei ban da thikna kein. Te mut lano uno uno ka mon ban biang dei phi ong. Uno uno lane kano de kano kaba mad ïa kata kaba U Blei u kren ki kan kham bha kaba kut beit tang ma ki bad U Blei ka jingïadei. Namar kan ym ïahap tara ban pynsnoh shawei pat. Long kan shem shitom kum ha kine ki sngi ki jong ngi kiba eh, kiba kham bun hi kim da shemphang. U Blei, dei U Blei ne em uba kren kumta ne dei kiwei pat. Lymda khamtam eh kito ki bym da tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ba shu kam ka kam lyngngoh te ïoh ha ka jaka ba ngin wanrah sha ka jingbha ka ïalam pat sha ka jingbakla, ka jinglait shano shano. Jinglait shano. Te to kine kiba ïa peit ïoh ki don na pdeng jong ki pat kiba ïathut ïa kata te ngi pan map. Ngi mut ban pynmong. Ngi mut ban pynmong. Hynrei ngi kren kiei kiei na ka bynta jong ka jingïatei lang. Na ka bynta jong ka jingim kaba kynja mynsiem kein. To ngin shu hun beit lada U Blei u kren hi na ka bynta ka jingbha jong ka jingim jong ngi, ngin pdiang ïa kata. Ngeit da kata kan ïarap ïa ngi. Mo. To ngin la ïa poi hynne to. Oh, katu ka jingïateh jutang jong ki ne. To la poi tu dkhot kaba 50. Lada me pynshitom ïa ki khun kynthei jong nga, lane lada men shim noh da kiwei pat ki tnga nalor ki khun kynthei jong nga, ym don mano mano ruh bad ngi ban long sakhi ïa kata. To khmih, U Blei u long u sakhi hapdeng jong nga bad me. Kine ki dei kyntien jong u Laban kine. Nga sngew ba u kren ha ka jingpyrkhat, shisien pyrkhat sngew ba u kren bynnud ïa ki khun bad mynta. Ki khun kynthei. Em, kan ym dei ka. Khana ka ïaid, shakhmat khana ka ïaid, ki khun ki la kren pyrshah, hakhmat u tnga jong ki te ki la kren pyrshah ïa u kpa la jong. U la shim, u la kñiew ïa ngi kumno wei. Mynta ne nga sngew ba u Laban u kren. Em, kam dei ka jingbynnud, ka long mynta kine ki la hap noh ha ka jingkhmih ka jong me, ko Jakob. Te lada me tam pud bad shawei kata ka dei ka jingkitkhlieh jong me. Kan wan shata. To ngin peit shitu ba bud mo, 51. Bad u Laban u la ong ruh ha u Jakob, ha khmih ïa kane ka kynton bad ha khmih ïa une u mawbynna, ïa kiba nga la pynïeng hapdeng jong nga bad jong me. Kan long ka sakhi kane ka kynton bad un long u sakhi une u mawbynna ruh de. Bad ma nga ngan ym ïaid palat ïa kane ka kynton maw sha me. Bad ma me ruh men ym ïaid palat ïa kane ka kynton maw bad ïa une uba bynna sha nga ïa ka ban pynsniew keiñ. U Blei jong u Abraham bad U Blei jong u Nahor, U Blei jong u kpa jong ki un bishar hapdeng jong ngi, bad u Jakob u la smai da ka jingsheptieng burom jong u Isak u kpa jong u. Te kane da ka shai ym da donkam ban ïakren kane ka bynta. Ki dei tang ktien. Mih tang ktien Nahor. Nahor dei shipara u Abraham. Te Nahor dei u kpa jong u Bethuel. Bethuel. Bethuel dei u kpa jong u Laban. Mut une u Laban ne u ring dur u kpa la jong. Kumba u Jakob u ring dur u Isak. Ta keiñ long hangne pat de long ka jingïateh jutang hangne ka long ba ha une U Blei uba u Jakob ruh u ngeit. U Laban ruh u ngeit. Bad ki kpa tymmen ki jong ki kpa jong ki ki ngeit. Te kata ka daw ka skhem keiñ. Na kata ka daw hangne ngi i ba u Jakob u smai keiñ da ka jingsheptieng burom ïa jong u Isak kpa jong u. Te ynda katu pat de ong hangtu ka dkhot ba 54, u Jakob u pynïap doh halor uta u dum bad u khot ïa la ki para shynrang ïa ka ban ïabam ïa kata ka jingbam bad kumta ki la ïabam bad ki la ïasah baroh shi miet ha uta u lum. Te tu long tang ka jingïaleh ïa kata, ïa kane ka jingïateh jutang ne. To 55, bad u Laban u la khie dang step eh, u la doh ïa la ki khun shynrang, ïa la ki khun kynthei, bad u la kyrkhu ïa ki, kumta u Laban u la leit wan noh, bad u la leit phai pat sha la ka jaka. To ym da donkam shuh ban ïakren ïa katu. Ka mut ka la biang. Mut ka jingkhlad haduh jong u Laban ïa la ki jong ki khun kynthei, bad la ki jong ki khun ksiew, u mut ka kut ka jingkyrkhu ka doh hi. Kum u kpa ïeit, kum u kpa ïa ki khun, kum u kpa ïeit ïa ki khun ksiew. U da kyrkhu ka doh, u da doh ïa ki. Te ryngkat bad kata pat de long ka dei pat de ka jingïateh jutang kaba sop spaiñ lut kaba pynjah ïa tu ka jingïakynad. Ka jingïakynad baroh khoit, tu ka jingslang baroh khoit ki jah. Te nga tharai ngi la poi sha kaba kut jong kane ka session bad jong kane ka lynnong, pastor, nga tharai katto ka la biang. Te ai khublei kyrpang ïa phi halor katu ka jingpynshai ka jingkren ka jong phi. Bad ka jingkhublei kyrpang ruh ïa phi ki subscriber baroh kiba peit ïa kane ka program. Te ban shu pynkut nga sngewkwah ban ong wanrah biang khmat jong phi ïa tu ka jingong pastor mynne. Ba kane ka por kaba u Jakob u im, ka dei ka por kaba dang beit ka hok ka shi kyntien, ka dang synlar ka jingim, bad ki dang paw ruh ki syrwet ki jingkhana ba U Blei u dang kren ha u Jakob, ba u Jakob u dang phai sha U Blei ka jingkren na ka por sha ka por. Te hynrei kane ka jylli lane kane ka por kaba ngi ïakren mynta, ngi im mynta, kam long shuh kumta. Ka dei da kumwei pat. Te nga ïeh ïa phi ban ïa pyrkhat kumno ban tyllun ïa ka jingim na kawei ka sngi sha kawei pat. Ngi lah ban ong ba ngi im ha ka por kaba la ïapher kum u sohphlang ba une lane kum u nongmihngi sha sepngi na kaei kaba u Jakob u im ha ki myndai thaiñ. Te ngin ym ju jingkyrmen pat, ma i pastor la ban mynne ka jingkren ba U Blei hi u dang kren hi ha ngi shimet shimet. Te haba ngi mad ïa kaba kum kata ka jingkyrkhu ba U Blei u kren pat, ngin ym put turoi lane pynheh ïew ruh pynsawa shawei pat ïa ka poi pat sha ka khep kaba long ka jingïalam bakla ïa ngi hap ngi liat ha ka khrai jong ka jingsarong. Te khublei shibun pastor shisien, khublei shibun ïa phi baroh, ngin sa ïa bteng pat ha ki session kiba nang wan.